Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob yeng jongpi. Ki Pulit jong ka Nongstoiñ Police Station haka nyau trek unok para arja pesau. Ki lalap ya kawe ka Metïap haka we ka Ïingjah. Hapok Khlieh yo Nongstoiñ bat ya ka ni ka Metïap la itu kum uken sai John Marwen. Ubalalai post nem karta ubasa ha them yo Nongstoiñ. Kat hadu bala penmi ya ka ni khubor 4 shem lala setia bantip ya ka daw jong ka Ïingjah. Reina kalian jong ki Pulit idang pelong ya ka jing toket ka pa penya halor ka ni ka Ïingjah. Baiklah.